Kublai PWay, apa yang subhai P sasisin part syakane ke Amen Faithful and True Channel. Part sasisin syakane ke jing ya pet ya ka pensyai sena Bible. Pat ka pensyai sena halor ka kitab jing penpau kalau nong ke ba khat khandai. Manta ka singi ikidikot pada kidai kedekot khatway hadu arpuway kemut hadu kedekot khatway hadu ke ba kut jong kene kalanong ke bakat kendai ya ke ba ya kene ka pensai sena lasim na ka kot ke ba lapen mi da late Reverend Father Silvanus Singi Lengdo SDB bamkwai haduar ublei ya ke bentai jong kene ka jing pensai sena lasim na kata ka kot di nginya late season don syakane ka jing pensai sena da kebangi pule shua yaki dekot ngin ya kendiat bat kene ke dei ka sedang na kene ka sin pau ke ba ar pusau nglade be ka sin pau ke ba ar pulai hai kini ki ar singi bat ha kene ka singi ke de ka sin pau ke ba ar pusau kalau nong khat khandai dekot khatway hadu khandriu to ngin pule shua ya ka teks Bat ngalayo ya kabeneng kebala pli. Bat hakmi ukulai balik pernai. Bat ya ubasyong halor jong u lakot ubala ban syania. Bat ubay sisya. Day dakahok ba usten syar bat uyalet thma. Kikmat jong u kilong kum katlik ding. Bat halor kaklik jong u kidon sibun kipan singat sim. Pat udon ka kerteng balatho ya ka ba omdon batip laitang mauhi ukup ka barandi balawe hakasnam pada ka kerteng jong u lakhot kaktin jong ublei kiken huon riu thama ki badon habneng kila yabut ya u ki syong halor ki kulai bali pernai ki riam da ka jan linen bani balik pernai bat bakhui bat nakasentur jong u kami ka white lam banep da ka ba un pom yaki pat gentil bat mauhi un syarai yaki da uding du nar bat mauhi un yu yaka kor teliat wine jong ka jing bitar sla jong blei ubadon bor barok bat halor ka barandi bat kalbong jong u udon ka kerteng balatho usim kisim bat utrai kitrai menta ka sedang ka pensai sena ya kini kidekot khatway hadu khandriu hadin ka jing penbena hakapen apuson ya ka jing khot ngobha sya ka jing khawai kentiu kurim ukun lang brot kata ujisu kris Uyanis ukwa ban pen i ban batai ya ujisu unong let kurim kum unong job ubadon buram hapdeng ke jing ken hoi jing risa ki riu thma jong u bat ki khun ki hajar unong let kurim hadien ke jing job dakane uyanis umudru ban ong ba ke jing kemen ke ba sisya bat ke ba penhun hijrut kadai kato kabang yo hadien ka jing yale ka jing misar bat ka jing yaisha satar ka jing kemen ka baladawa dak umsar ka kampen hun hijrut ban ya kato ka ba yo klemle ai dasisha ujisu ulajab bat ngiyo i ya u menta ha ka jing job badan buram bat ba ipu ipieng hakmat ki khun ki hajar jongka hima ujisu kris kum unang job dekot khatway khat khandai dekot khatway ngilayu i ha kisin pau haneng ba ublei lengba ujisu kris ulai job bat baki angel kabalang bat kaperthei mariang bat ki kristan baro ki bayaine ha ke jinget bat kiba la lajim kila kemen bat kila risah
Ban pentingan syuk-syuk yaki Kristan ha Asia Minor ki badang syak ban bain. Kenang bakin yaine hadu kabakut. Uya anis upin sa sisin ya u Jisu kum unang job. Ba uwan pai syalaka hima bat kanong ba ha kaburam bat ka ijat. Kadur parsi ba u Yohanes upendon kam kadai kaburam ba u journal dan u general Roman ko ba u juyo hadien ba ulai job yakinong syun. Bat uwan pai syakan nong ba Rome. Hakum kane ka kep ka senate ka jupenmi ka hukum padai ban ai hau kata ka bakikot ka triumphus ana paring kiong the triumph ka jingyaj belin ne jingyaj procession nadu ka kherdop kanong ba syadu ka lempung balabu ban burom ya unong job uba walam bat u yakimrau ba ulayo na ka jong u bat kine kimrau bun sin ki de kisim ki he ki hain bat ki bakrau batri jong kato kahima kabala sai job u journal u da shong halor ukulai u bali ne u bala penriam le kum kadak ka jing job bat kaburam bat kat ba u journal u yait leng ba ki surok kanong ba ki pajba ki risa ki thap kti bat ki ya ro ya u Uyanis upunun kam ya kane ka dur parsi ya ka ba ki Kristan ha Asia Minor ki sngau thu bha namar ba kila jubna bat lese kila yo iru ya kini ki jing yai belen ban burom ya unong job haba uwan pai sya kanong ba Rom da kane Uyanis umut ban pen bena perthai ba unong job ba sisya udai u Jesu Christ Om u Domitian u bala syarem henrei usyu pendon burom klem nong rim yalade dakaba hukum ba udai ban yo ya kato ka jing yaj belin triumphus ne procession ha kanong ba Rom ha ka ju ka por ngimdei ban klet ba u Yohanes udai uju Berkumta ki jing mut jing perkat jong uru ki her barabor syaka jing thok bakhuj nakaba klempeb ulai yo yakur kom mudur bangi labatai yakaba dei spang kasam sau pusan ka dekot pada sau batsan how yo anezi u Jisu udai u Mesia Berkumta ka dur parsi ba u Shem hakajin thok bakhuj kaya dei dur bha ba u Jisu kum unong job bat usim. Hakane ke jing yo ipa, ya kebala mudur da ki kentien, ngalai yo i ya ka beneng kebala pli. Uyo anis uyo sngewru ya ki arteli ki nam bala ai hau ne unong job. Ubala ban syania bat ubasisha. Ya ka kentien, ubala ban syania. Ngilaring jengmut naka Greek, pistos kebala bandon arteli ki jingmut bala ban syania bat bayaine skam triang ya ki bangila ban semru ya kini ka kitab jingpen paul long keba ningkong du khot san kal nong ar du khot khat lai hang ni ke jingmut ka dei ke ningkong bala ban syania u Jisu ubat yala kania ka jutang Yalah kahok kasi kentin. La ban ong bau Jisu udaihi mau kahok kasi kentin ke jong ublay. Hau Jisu ublay ulabat yalah kakular. Ulah pendep yalah kania kajutang. Hau Jisu ublay ulah pen urlong yalah kahok kasi kentin ba ulah klay. Kane kadai kan nongrim kapas kem tam jong ke jingkermen. Ke jing singain bat ke jing silur jong kebalang. Wat lada kimi ki jing laipu jaj laipu rukom. Wat la ki patsya bat ki siem. Ne ki sorkar ki yang persya. Kebalang kam ju tieng. Kam ju sir. Here ka sengo singain barabor. Namar ba u Jisu. Ubat
ialah kahok kasi kentin. Kumbang ngisem ya kene kajing kular kajing ujisu ha Matius arfupra dekot arpau. Ya ka kentin basisha. Ngilaring jingmut naka Greek ali thinos. Kapatheu ya ka ke banela bat ka bom don jing ya khle bat ka bom ya deidur bat ka. Kum kanuksa naka them ribhoy la ban yo ya ki jany rindia banela. Kiba uksai jong ki udei usai rindia nadong syadong. Om kum ki jany na rithor kiba ki ksai jong ki ya khle lang bat ki weipat ki jaj ksai. Bat kumta kimlong nelasyu. Sakaway kanuksa. Niyo ya ki jany kup naga hakidukan ki marwari. Kito kimde ki jany kup naga bandela da ki ksai naga. Kidei ki ksai tip nang nore ya kiba lathir da ki kor om da ki kti ki thei naga. Te kito ki jany naga kimlong ali thinos kata kimlong ki basisha bat ki banela kilong ki ba thok how jisu kadon tang ke jing nela suda om don jing ya khle lang bat ka bom ya deidur bat u blei ne bat u ki baro kilong nela how jisu khadu u jisu kum unang job uya per na ki weipat ki ba le ladu ki ba yuroj ya ki hok tenrai ki breu tang namar ba ki la job ki ba o ki khajana ban yonong bat ban riuspa ki ba le ben ya ki wei bat ki ba penlong mrau ru ya ki hang ne la ong ba u jisu bishar da ka hok ka dei ka white lam ban neptam jong u nang ne ni laban sengau tu ya ka kentien ban bishar. Krini haka Greek. Namarba la nam ya ka hok. Ka Greek krini klempep ka day ka jing ring jing mut na ka Hebrew shafat. Kawamut kam tam ban yada ya ki ba sha le ben ban yeng persya ka jing le boman. Nalor ka jing mut ban bishar. Teda ka kentien bishar. Uyanis umut ban ong pau Jisu kum unang job. Uyada ningkong yakitu ki basya ban ben ha ki boman. Uyada yaki Kristan ki basya pensitom ben ha ki kaisar. Bat ka sorkar jong ka Rom ki kaisar. Bat uyada yaki basya le ben uker yaki ha ka hok kat kum ka hukum. Nangta uyanis umut ru ujisu ubishar pat urai penrem ya ki boman Henry katkum ka hok nang ta la ongru ba uyale thma da ka hok namar ba ujisu umla sha ya ka pap ka sang khamta me ka maneblei ya u kaisar ubalong ubreu yakum kane ka ujisu upendu upendam namar ba kamdon nongrim bat ka persya ya ka jing sisya bat ka saindur ublei te katkum ka hok ki kaisar bat ka nong ba jong ki dawa ban sya pensitom jur ujisu uyale thma da ka hok namar kata kamut ba u isi ya ka pap ka sang hakano kano kadur Henry u it pade ya u nong pop bat u kwa ba un kela ka pamut kane kadur parsi jong ujisu kum unang job kaya deidur bat ka jing thok ba khuj ya kiba ni sem haka kitab jong Isaya kalonong ka bakhat wei ka khat iwei hadu san dakane uyanis umudru ban hikai batang ha ujisu ka hok ka yeng rasong ki kaisar ki isi ya ka hok par bun sin hi ki sensyar da kapap Nantai nakabanta ki khat arbat khat lai ka main bat ka dur ka dar ujisu kum unang job ni bayang siam ha ka khat arbat khat lai lenong khat khandai kitab jing pen pau ha kini ki artili ki khat uyanis upen ya ka main badap senrang ujisu
kum unang job ya ki poman ngila batai kumno ki khmat jong ki long kum ka thliting badan ha kitab jing pen pau lo nong iwei khot khat sau kal nong ar ke khat pra kene ka dur parsi ka pen ba omdon bala ban yeng persya ya Jisu uplang yap umla le ya khmat ka ding ki baro bat ki briuru wat lada ki don bor kat no ru ki long tangkum ki plang yap hakmat Jisu uba thang lut nadong syadong panang ta upong shibun ki pan sngat sem yaki kentien pan sngat sem ngilang ring jingmut na ka Greek dia di mata ki bamut da sisya ki pan sngat ksiar pan sngat rupa jong ki sem bat ki khun ki jongki kane kadai ka dur parsi po Jisu ula job yaki hima baro jong ka pop pat yaki sem ki pat sha jong ki kadai ka dustur ki sem handai ban phong da ki pan sngat jong ki sem ba ki la job pat ban phong ar ne lightly ki pan sngat sem ban pen ba ki dei ki sem jong ki tu ki weipat ya ki ba ki la job hakathma ya kane ka rukom le ru ni sem hakajin tho ba khui hi ni sem hakajin tho ba khui hi ha Bible jong ki Protestant kam don kane Bible Catholic kadon ka kitab banikong jong ki Makabi kalau nong ka ba khadway ka khot ka ba khatlai tang su job ya ka Antioch usim Ptolemy ula phong artli ki pan singat sem pan pin ba ude usim ka Egypt bat jong ka Asia ki Kristan ha Asia Minor klempep kila bena sya phang kane ka jingja history haki por ndai te haki kai sakidar ba Jisu udai uta uba don hok ban phong shibun ki pan singat sem namarba udai dai sisya usim ka perthei maryang baro kawai nang ta la ong ba udon ka kerteng balatho haki pan singat ne hano omla ban tip pat ka deiru ka kerteng ya ka ba kiwei kimla ban singau thu pe phang lai no Jisu marwei klempep kane ka kerteng kadai ka kerteng Jisu Kris namarba baro ki Kristan ki tip ya kane ka kerteng par wat ki jentil ru ki la bena ngitip ba kat kum perkhat jong ki ju ka kerteng kadai ubriuhi ubadon ka to ka kerteng kumta haka jingmut jong Yohanes udai Jisu hi ya uba ngimla ban tip lut nadong syadong namarba udai ublei bat ubriu detang Jisu hi ubala ban tip ban pe phang yala de nadong syadong ngiti bun ki henre om barok khoj namarba ngimla ban tip lut ya ki syapang jong u Jisu ulong nalor ki barok bat ubat yaki halaki kiti naka daw u Paulus u ong baka kerteng Jisu kalong halor ki kerteng baro haka perthei Maryang kasiti ke syaki Filipi kalong ke baar khot khandai haduk khadwei don kiru start ki ba ong ba da ka kerteng ka bomla ban tip u Yohanes umut ban pen kenmau ba omdon bala ban sim kabu haka jinga dei bat Jisu kini kibri kimla ban le ya kat bakimon neki kwa kat kum ka rukom perkhat kiriu hendai laratip ya ka kerteng uno na ki blei jongki kingej bakila ban penbor ya uto ublei ban le kat bakimon uyanis namar kata uong ba omla ban le kat bakibri kimon neki kwa haka jengedei bat Jisu upendep tang ya ka saindur jong blei nakabanta ka jing bha ukun benriu syusyu ki don ki ba ong bakane ka ba Yohanes uong kalong ka to ka ju ka ba Jisu hi ulapan bena badai tang ukpa ba itu ba tiblut syapang ukun
batang ukun batib lut syapang ukpa tu bangi siam ha gospel ke Matius kalong pakhat wei kot arpunyo kata kamut ba lada uji suhi pen pau kibriu kim don lat bantip janai syapang ublei bat syapang jong uru nangta ki ju hendai ki nget ba omla bantip ya ka kerteng ublei tat hadu ba kibriu kin poi syakahima ublei habeneng ban imlang salang batu hakan ka perthei ya ka kerteng ublei omla bantip bat ublei ru jupen pau wat habala kerpat dakitu kiba ui kumangi siam ha kini Genesis lai puar dukat ar pukundai no bunyau khat sau khat nyau hadu khat pra Henry andala poi sabeneng kiju kinget bakin satip ya ka kerteng ublei kadue kidon kiri perkhat ki ba ong ba lese uyanis umut ya ka kerteng ublei uai ha Moses ha Exodus lai dukat khat lai bat khat sau bat ki ong baka dei ka kerteng bala syutho klem keno pade Yahweh YHWH kane ka kerteng kadon tang kadak sawalem kam don kidak sawahi te kiju kim ju keno ya ka henre hapa pule ya ka jentho ba khoi hapa kilap ya kane ka kerteng ki keno Adonai ka bamut u kenrat ya kabala ring jengmut pat haka Greek Kyrios kumta kiju kilabu ya kidak sawahi haka kerteng Yahweh bat kumta lami karkom keno kababakala kum ka Jehovah karkom keno kaba kiju kim ju bena pat kim ju penon kam kumta laong bakane ka kerteng kabomla bantip kade kane ka kerteng kisau sawalem YHWH ya kaba hakikat kirustat lakhot ka tetragrammaton kaba kentang ne bakhoi ya kaba om jukeno nadu kipor hendai tetra kamut sau bat grammaton kamut kajentho hangihi kato kajingmut kaba ong ba omla bantip bat ban pe phang lut syapang ujisu ka khamya dei dur bat kerkom perkhat jong ujisu hi ya ki bangi siam abala tho da Matius hakal nong ka bakhat wei khot arpunyo nangta ka barandi ba ujisu ukup ka dei kato ka jong unong job ubasong halor ukulai bat kane ka jankup ka sau hain da ka snam kinong shun laong balawi ya kane ka jankup hakasnam kinong shun kibala kelon hamadan thama kane ka dei ka dur parsi jong ka jingjob thiau ya kinong shun kiba shirkhei bat kiba yale hadu banda ya place nam kim shem kan randin kila not shisha bat kumta kila yo yala ka bainong ka jing sharem hadu ka jing usnam kane ka dei ka dur parsi jong ka jingjob ka papura nakane ka jingjob kinong shun kim la shu ban klik namarba kila kelon kila place nam bat kila yablut kade kadur parsi jong ka jingjob ka pura bat ka sai kedar bat ya kur ko mudur uyo anis ulayo na ka jin thok ba khui hi na Isaya long drepulai dekat iwei hadu lai kane ka jingjob ka long thik kum ka tu ka weipat hakal nong san dekat san te kade tang kur ko mudur bat ka dur parsi ujisu umdei unong job ubatrang snam breu ujisu ujob daka hok kumbala kedeu haneng pat ka snam ba pun play kadei ka hok omdei ujisu ubapen play snam ya uniro ubala penyap hi yalade daka badung daka tari hooj uniro ula play snam hendei daka jingle jong uhi yau domisien la penyap da kibriu jong uhi da kitu ki paker tawiar ya u om da ujisu hoi kine ki boman kila place nam namar ki kampap jong ki hi
Syo u Jisu kum unang job. Udon sakawi ka kerteng. Ka ketin jong ublay. Ngilabatai ya ke jengmut jong ka ketin ublay. Kebalong ke jingring jengmut na ka Hebrew dabar Yahweh. Bat yau Jisu lakhot ka ketin ublay. Hakan ka kep jong ka jing job, jong ka jin le jin kam ka ba kraw haka history jong ukun benriu bat jong ka balang. Kadai ka kerteng jong ka jing job tiao. U Jisu ula job namarba udai ka ketin ublay. Yau Jisu kum ka ketin jong ublay. Om don bala banyale persya ne ban job. Ban sengau tu bha ya kene kerkom perkat bat kerkom keren. Ngidei ban kenmau ya ke jingmut bat tenrai jong ka ketin dabar. Hapdeng jong ki ju hendai. Na ka banta ki ju ka ketin kam dei tang ka jing sawa. Henry ka dei ka ei ke ba mi na unong keren ka ba im ka ba trekam. Ka dei unong keren hi haka we pat katur. Ka klan kumba klan unong keren. Ka start kumba start unong keren. Ka bha kumba bha unong keren. Ka trekam kumba trekam unong keren. Pat kam tame ka yai im wat lada unong keren ulai yap. Pat ka yai trekam hadin jong u. Te hapa ki ju ki ong ka ketin ublay dabar Yahweh. Kimut pat ki theu ya ublay hi. Ubadon pat uba trekam hakan ke perthei. Kadai kata ke bagi long shua jongi ki ju khot ka hukum. Nakane ka daw u Paulus apostol u Yohanes apostol u ong ka ketin kalawan long do. Yohanes iwei du khot khat sao. Ka ketin kalawan long do. Te ka ketin ublay ka dei ublay hi uba trekam da ka borba jong u hakane ka perthei. Ka ketin jong ublay ka dei ka telong jong ka borba borsan pat ka jing trekam haka history jong ka perthei mariang bat jong ukun ben riu. Kuming shem haka jing toba ku yi kine Genesis iwei lai khot riu khot khandai khot khat sao khot arphun riu. Kitab Jeremiah long ka ba arphu lai khot arphu khandai. Kitab jing start long ka ba khat pra du khot khat sao hadu khat khandai. Ka siti saki Hebrew ka long ka ba sao khot khat ar. Namar kata u Jisu u job bat un nyai job. Namar ba udei ka ketin jong ublay. Ka ba trekam haka history. Haba peit na kane ka liang. Ka rukom perkhat jong ki long shua jong iru ka long thik kum kane ka jong ki ju. Na ka banta ki khun u nyau trap. Ka ketin ka long ka ei ka ba don. Ka ba im bat ka ba trekam. Te ki ju ong ka ketin ka ba tam. Da ka ketin ngila ban le bur ki ei. Da ka ketin ki job ya kinong shun. Da ka ketin umau ukhe. Da ka ketin ki mrat ki mreng ki kongo bat ki dem. Haba biang ka ketin ki biang lut ki ei. Ka ketin ka de ka hukum. Da ka bala thau ya ki ei barok. Mentapat ngipej ya ka pensai sena jong ka dekhot ka ba khat sa. U Jisu unang job babun pai. Kumba ngila kedau haneng ka jin tho ba khuj ka buram pat ka nyokor ya ka jing bun breu pat jing bun pai. Kane ka pau menta hang neru. U Jisu kum unang job. Udon ka kenhun kinong yale. Ka kenhun ka bahe. Ka babud ya u hakti hakejat. Kilong kinong job kum u Jisu hi. Ki syong halor ki kulai bali. Ki riam li ban pin i baki day kinong job. Ki riam da ki jain linen bani kum kiling dok soblay ki bakraw kerdan. Takane u Yohanes u kwa ban ong haki Kristan ha Asia Minor. Ba ki kenhun sipai ki kaisar. Kim long habayenu jor bat ki kenhun nonyale u Jisu. Sipang kene kindet kabaya day kene Matius arpun riu kot san pulai. Tela tau Jisu udon kat kini kinong yale lem bat u
kajing job katikna barabor. Ki atiar kajing job bat kajing sensar. Ka pensai sena ya ka dekot khatsan. Sa sisin uyane supen I ya ka atiar jong kajing job u Jisu. Ka white lam banep ka pami nakasintur jong u. Ngilabatay ya kani ka white lam bat ya kajing punun kam ya ka. Ya ka balabatay haka bayadai bat ka dekot ka bakhandriu jong kalenong khatway kitab jing penpau. Da kani ka white lam u Jisu un job ya ki pa gentil. Hangne ki pa gentil ki dei ka dur parsi jong ki kaisar bat ki boman ki baya le persya yo blei. Da ka ba pensitom ben ya ki Kristan. Nang ta ya kerkom sensyar jong u da u ding du naru ngila batai. Ya ka ba ya dei bat ka kitab jing penpau kulong ka ba ar dukot ar punyo. Hadien bau u Jisu u job unom sensyar ladu da ka ba ban ben ya ki breu. Un syarai ya ki un pej un kmi ya ki kum unong ap lang brot babha. Henrei unom aili ya ka pap ka sang lada lap haki. Ya kane kumbangi labatai la mudur dauding du nar. Te karukom perkat bat karukom sngau jong Yohanes kaya per naka jong kinong ya tulupa haka jutang barim. Wat lada karukom mudur kaya serim bat ka jongki kumang siam haka sam ar dekat kendai kitab Isaya kalnong khatway dekat saw. Ban pin isu ba Jisu aili ya kapap ka sang hakito kipa ujob uyane supron kambiang ya ka dur parsi jong ka kor terlihat wine ya ka ba ngila batai haneng akaba ya dei bat ka kitab jing penpau kulong ba khatsaw khat kendai bat arpau hangde uyane ong ba Jisu daladehi unyu ya ka sokrep ha ka kor terlihat ban penmi ya ka wine ka jing bitar sela jong blei bat ban pendi ya ka haki boman. Kumbangi la kedau, kade ka dur parsi bu Jisu untrekam ya ka jing bitar ublei, namar ka pap ka sang jong ki boman. Ka kampap jong ki kaisar bat ki boman, ki la palat ya uput ka tibriu tiblei, bat ki kampap ki walam hi halade ya ka jing tim, ka balong kum ka jing bitar sela jong blei. Ki boman kim ban se ban mat ya kane ke jing bitar ublei kumba ki mat ya ka wine bat kumta kin yo ke jing pen sitom ke bakila dawa da ki kampap jong ki kum ke jing pen bor ya ki Kristan ban mane blei ya kaisar bat ya ka blei Roma bat ban pen yap ya ki haba ki kentai ban le ya kane ke kampap ban ke jing bitar slau blei kan trekam da sisa namar ba ublei ulong uba donbor barok. Uba penyat ya ki bat ya uba ki barok ki buram bat ki kongo. Te haba unong sensyar uburam ya ka hok bat upenrem ya ka pap ki barok. Ka sensyar ka khadar ka yaj bha bat ka sensyar ka khadar ka barenti ka dei usok uba tiang tam jong ka jingjob bai sisa. Menta kapan saya senai ke dekat ke kadriu, Jisu Kristus kum usim upatsya salonsar. Kadu Yohanes upen haki Kristan ha Asia Minor, Jisu Kristus udai usim bad upatsya salonsar haka pertei Mariang. Om kum kaisar ubakop sarong baki weipat kisim kidon hapo jong haka jing sisya udai kaisar hi badan hapo weipat usim baru patsa Jisu Kristus. Bat kane ke jinglong sim bat patsa salon saru Jisu kapawa ki arteli ki kerteng usim kisim bat utrai ki trai. Jisu udai usim kisim ya kiba ula job thiau bat kiba menta ki kongo ya Teu Jisu udai unong sensyar ubah kle tam Om don syuhi uweipat ubakam halor ban ya Jisu. Nangta Jisu udai utrai ki trai. Namarba ki barok ki dei ki jong sudah. Bat ki weipat
kiyo namarba ula ai mau. Omdon try, omdon kenrat halor u Jisu. Haka hok kat kum ka hukum. U Jisu u kamlut yaki eki baro. Yakin ki kerteng, usim kisim, uru try ki try, ngilabatai haneng. Ha kabaya debat ka kitab Jipun Paul nong kaba khatnyau dukat khatsau. Ka jingmut ka dei ka to ka ju ka ba ngi siam hangne. Bat ha ki wei pat ki banta jong ka jin tho ba khuj. Ki ba don ha ka kitab Deuteronomy kal nong ka ba shipau dukat khatnyau, kitab Daniel kal nong ka ba ar dukat sau punyau. Nang ta ka kitab Baar ki Makabi kalong khat lai dukat sau. Ka siti ban kong cha Timothy kalong riu dukat khat san bat khat riu. Henry hang ne ka don ka ba compare. La tho yakine ki kerteng hakabaran di bat hakalbong. Kane kade ka dur Parsi yakaba mangi ki ba im hakane ka por ni sem jinge kindiat ban sngautu. Henry u Yohanes bat ki Kristan ha Asia Minor ki la sngautu bha. Namar ba u Yohanes ula tho khnang ba ki briu kin sngautu om ba kin ngat haka umdum bat kalengo. Klempep kaladon ka dustur ayure hakaba u Yohanes ula pensyong nongrim yakane kerkom tho bat kerkom kren kumba ka pau hangne. Yakine ki kerteng la tho halor ka barandi bat halor ka lebong. Kata haki arjaka. Ngilai juyo i haki dur yakinong job hendai. Kiba syong kulai bat kiba kup ka barandi. Yakaba ki khot haka pareng ka klok nik ka mantel. Hapa kini ki syong kulai ka barandi ka tap yaki kijat ka diang bat kamon. Ka tap yak kilbong. Ki rustat ki ong bakalaban long bakine ki kerteng yakine ki kerteng la tho penpur da uksai ha ka barandi. Syusyu ki ong bakalaru ban long bala tho yakine ki kerteng ha ka sping jong ka white lam baki journal ki juking. Ne ka laru ban long bala tho ha ka wei na kilbong da sisha. Kuma ki nong thau stasyu ki ju tho yak kerteng ki blei ha ka lebong jong ka stasyu khnang ba ki briu kin tip. Longkat balong ki ong ki rustat ki kerteng te ki sai kedar bat ki briu ki la ban yo i bat ban pule yaki ki don ki wei pat ki rustat ki ba ong bala tho yakini ki kerteng halor ka barandi ka ba hap halor kalbong bat om shem tho hakalbong hi kaneru kala ban long kumta henry mangi ngisngau ba imat la tho yakine ki kerteng ha ka barandi bat ha ka lebong ru ban peni ba ujisu ude usim kisim bat utrai ki trai om tang habar ku ba yo i kibreu henrei hapo ru ha ka jinglong tenrai jong u ulong usim kisim bat utrai ki trai hang ni ka pau ka jingya pher ujisu na u kaisar uba kumba pek kibriu na bar te ulong patsya per usim jong buon kisim henrei hakai jing sisya umdon ka hok tenrai ban long kumta ulong kaisar tang na kijing jia ba penyaj ublei dala dehi umdon bat umlong uji supade ulalong rupa usim kisim utrai kitrai nadu ka kep bajunom ublei kat kum ka jinglong tenrai jong u kum ublei nong bu nong thao te ka kerteng ka pau habar bat ka syong ne po sa ha uhi ha ka lebong ha ka met ka phat ha ka jinglong jong uhi padai tang ma u ubalong kum ne omdon uwei pat hangno ru menta ka pensai sena alor ka sin pau ka ba ar phusan kitab jing pen pau kalong khat khandai kid khat khat nhiều hadu arpuei ngin pule shwa ya ka jin tho khat nhiều hadu arpuei nang ta ngala yu i ya uwei u angel u bayeng hakasi bad ula pertar ka sur ka bajam ki sembaro ki baher haperdi sahid beneng
udaong ale toyalum nakabenta ka jing khawai ba kraw jong blei knang ba phin ya bam ya ka do jong kisim ba de ka do jong ki rang ba ya pom ya ka do jong ki riu klan bor ya ka do ki kulai ba jong ki tu ki ba song halor jong ki ya ka do jong ki briu ki ba lai lui bat ki ba long mrau bat ka do jong ki ba red bat ki ba kraw bat ngalai yo i ya umrat kraw bat ya ki sim jong ka perthei bat ya ki phut ki perton jong ki ba la ya lumlang ban ya le thma bat ya uto u ba song halor kulai bat ya ka kun hun sipai jong umrat kraw ura syakem bat la kem ru ya unong ya tu lupa balam ler ubalale hakmat jong ya ki kampla daki ba ulaya lamba kala ya kitu ki bala pediang ya ka syap jong umrat khalau pada kitu ki ba mane ya ka stasyu jong ya kini baro arngut labrat im syapo kapung ding ke bathang do kendok pada ya ki weipat la penyap da ka wait lam jong utu ubasong halor ukulai da ka wait lam ke bami naka sentur jong bat ki sim baro kila bam kedang pedik daka do jongki mentah kapan sai sina hadien ba u Yohanes ulapen i haki Kristan ha Asia Minor ya u Jesus Christ kum unang job tiao ya kis bat ki pat sya baro mentah kane ka sin pau ke ba arpusan hakane u batai susu ya ke jing sa job umrat khalau bat ki nong buat nong rap jong upen i baki syak pen sistem jur hakating kane ka sin pau kadon arbenta ka jing khot sngu bhai ki sim wan bam ya ka do ki boman bala syajab bat ka jing batai sa sisin ya ka jing syarem umrat khlau bat ki pajong hakakti jisu tingnya pe choi ka ni ka benta ka khot khat nyo bat khat phra ka jing khot sngu bhai ki sim ban pen i ya ka jing job jong jisu ya umrat khlau bat ya ki pa jong u angel u pau hakasingi ka jing pau jong u angel hakasingi ka pen i ya ka burom ba i phing jong blei u balapha ya u ne u angel ban pendep ya la ka deiti bat ka kamram ban khot sngo bha ya ki sim ban bam ya ka do jong ki nong shun ki balak kelon hakamadan thma But kini kisim kim day kino kisim. Kitu kiba her ha ka perdi sahid peneng. Na ka ba ki la ban yo i syakidar ya ki ei kibala jia ha ka slaperte. But kumta ka jingwan bam jongki ya ka do kinong shun ka pen pura pat ka pen janai shushu ya ka jing job jong jisu. Na ka banta kini kisim ka ne ka day ka jing kawai dawai. Ublehi ula ai bat ula penkre ka jing kawai dawai ka bakrau bat ka bakerpang hak ka kisim kin bam ya ka do jo kaisar jong kisim ki ba syakri ya u jong ki nong ya lam sipai ki rat ba bat ki khla ka wai jong jong ki kulai bat jong ki tu ki ba syong halor jong ki breu balai loi bat bala syak te merau jong ki barit bat ki bakrau ru de kini barok ki teu ya ki nong but nong rap chu kaisar bat ka blei Roma kane ka jingyo bam ki sim ya ka do ki bala kelon hamadan thama ka dei ka ei ka ba shirkai ha ka history jong khun benreu kat no sin shu kala jujia kumne habada ki hajar ki kelon omla shu hi ban tep ya ki la syu no kum tu hamadan ban syak patar daki merat khlau ban syak pu daki pukni kiting ap bat kisim uyanis upunun kam ya kan ka dur parsi ban peni sai kedar ba ki nong shun jong blei ban jong kabalang ki la rem ki rem bat kin sa rem barabor hakajing yale ikumba ki job andre hakajing sisa ki rem bat ki kelon Teki Kristan ha Asia Minor ki dei ban scam hala ka jingej namar ba ka jing job ka dei ka jongki hapo ka jing alam u jisu unong job ya ki ei baro namar ba udei uju
But umla light nakar kom perkat jong ki ju. Ki ba ju pen syong nong rim yala ki jin thok halor ka jing thok bakoi. Uyanis ru ula sim ya kar kom mudur na ki nong ya thu lupa. Kum kanuksa na ka kitab jong u Ezekiel kalnong ka ba lai pu khandai dukhat khat nio hadu arpeu. Uyanis ula sim tang kar kom mudur om ya kar kom le. Namar ba u Jisu ula jawab om dah kawai lam nar ka perthei, Henry dah kawai lam jong ka hok kat kum ka hukum. Hooi ki boman ki langat haka apot sepsengi, ba kila pen kre nak bentai yala de, bat kila yap shisha haki madan thma, bat ia ka met put jong ki labam da shisha da ki pukni bat ki sim. Kaba ya de bat kane Matius kalong arpu sau dukot arpu pra. Henry kini barok kidei ki jinglek jong ki hi. Bakila syak yalam bakila daki kampap jong ki. Kamtame ka mane blei yo kaisar badia ka blei Roma. Ki bentak bakhadu ka persai senai bentak bakhadu na ka bentak ki dikot kat kandai hadu arpuwe. Ka jingrem jendu umrat khlau bat ki pa jong u. Sasisi uyanis ukwa ban pen i ya kejing syarem u kaisar bat ki pa jong u ya ki ba la mudur da umrat khlau bat unong ya tu lupa balam ler kane kabanta jong ka sin pau ka ba arpusan ka ya srim ya kejing dia bai nilai yo i lupa haneng ka bai dei bat ka kitab jing pen pau kalong ka ba khat lai dekat iwe hadu khat pra kalau nong khandriu ka dekat khat lai hadu khandriu kumba ngila batai une umrat khlau utheu ye kaisar bad ye kaisar Nero Redivivius kata unero ubra penyap belade Henry ya uba ki pajba ki tharai ba ula imbiang ba ula pet sia partia bat nang ta unwan biang ban pendik ya ka perthei bat ya ka balang une ken udei u antichrist bat unonyalam jong kiwe pat ki antichrist unero ulalong kanuksa pa kiwe pat ki boman kila pertu bud unonya tu lupa balam lerpat udei ka dur parsi jong ka niam balaseng ha Asia Minor ban mane blei ya u kaisar bat ya ka blei Roma kidai kitu kileng dok san kileng dok soblei bat kinong penyat jong ki jalan niam ki snat nem bat ki kunhun ba pher ban mane blei yo kaisar bat ya ka blei Roma kini kinong penyat jong kani ka niam mane blei yo kaisar kilalong ki breu ki banang ban le jadu mentor ban thok bat syukor ya ki breu daga papen kren ya ki stasyu ki jule ya kini ki kam jadu mentor hakmat ki stasyu ki bashim ya ka jaka ki kaisar te ban le kam phla hakmat umrat khlau kamut ban le jadu mentor hakmat ka stasyu u kaisar Henry kitu ki bala syak yalam bakla kidai kitu ki bala monhi dalade ban syak yalam bakla kidai kitu ki bala maneblei ya u kaisar bat ki bala yo ya ka to ka certificate ya ka ba la mudur dakasyap umrat khlau menta unero Redivivus umdei tang kerkom perkat ndre udei ubriuhi u Domitian nilai yo i ba wat kinong tho history nilai nyau ba u Domitian udei Nero ubala imbiang te une umrat khlau hang ni udei hi u Domitian ubala banben ya ki Kristan hadu kata-kata hakapor bo Yohanes utho ya kane ka nong let's say u Domitian uladang susya penyam hala ka paki dulan kumba ngila batai te dasisha u Nero Redivivus hakadur u Domitian ula kelon ula syarem bat la kem ya u bat la bread ya u syakading lembat u Nero Redivivus la kemru ya kinong penya jong kanyang ban mane blei yo kaisar ya kibala mudur da unong ya tu lupa balam ler
yakini baro arngut lapen sitom jur kumjuru ka wailam arliang serti ke banep pat ke bami na ka sentur ujisu kala maj ya ki we pat na phang bat kisim kilabam ya ki met ut jongki ngila batairu ya ki jingmut jong ka wailam arliang serti kading bat ka jing syabam do ha kisim kadai kadur parsi jong ka jing bisar hok jong blai pat ka jing syapan sitong jong ki boman u kaisar pat ki nong bot nong rap jong u haka kampap kamsang par mane blai ya uhi dai sisya u kaisar u balong umrat khlau u rem jendu bat un nom la syu ban khli khli bat mangi ki ba imenta ngela yo I yakane haki kijing jia history hakini ki spa snem ki ba la late no kon men kepara kum tu ngiladep ya kalenong khat khandai ban ai ya ka pensai shna bible dengan nget ngakermen kon men kepara kala jerong bah kan ke jing batai hadu bakut dengan nget compare pi sngap yang sa sisen pa pindup sngau tu bah yai sngap si yai sngap tu train kurku ya pi ya kan ke jing wad jong pi ban sngau tu ya kan ka kitab jing pen pau kabadap da bun ki jing mut ki ba ngi ki ba im hakan ka perteng ngim sngau tu setia ngi bun ki jing keli kemut ayu ka tu kemut ayu kane te mata ka singi ngila ai ya kane ka pensai sina bible halor kane ka kitab jing pen pau kalong ka khat khandai tu utrai jisu kris sebagai job ya ke baro un job lut ya ke jing bom sngau tu pada ki kambo man badan ha ka pertei pada ke jing im chongi baro